San tylli ki dukan ha shnong Sakwang, South West Khasi Hills District, ki la ingkhong hadien ba ka la don ka jingpluh ding ba kynsan kynsan ha katei ka ïew shnong, ha ka step synnia jong ka sngi Thohdieng bad ki thylliej ding kiba la rhem bha, ki la bam duh ïa kitei ki ding. Katkum ki khubor la ong ba kane ka ding ka la sdang ha ka por 12 baje shiteng synnia, bad ym shym la lah ban tip na kaei ka daw. Kane ka jaka ka dei ka ïew shnong jong ka shnong Sakwang, bad kim shym la don ki briew kiba sah miet ha kane ka jaka. Dei tad hadien ka jingkloi jong ki kali pynlip ding, la lah ban tem noh hashwa ba kan klang sha kiwei pat ki dukan kiba don marsyndah jong kine ki dukan kiba la ing. Kine ki san tylli ki dukan kiba la shah bam ha ka ding ki kynthup ïa ar tylli ki dukan sha, bad lai tylli ki dukan die marbam. U Myntri jong ka shnong Sakwang, u Bah Shining Star Kharjahrin, u la ong ba ka jingjulor jong kine ki dukan ka lah ban poi da ki phew lak tyngka. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, halor kane ka jingpluh jong kine ki dukan shnong hapoh shnong jong ngi, hapoh Sakwang. Te na ka liang jong nga, mynne mynmiet, na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ki la wan ban pyntip ïa nga ha ka por kumba 12:52 AA. Ki la ong ïa nga ba sngewbha pyntip shapoh fire service. Te na ka liang jong nga, nga la kloi kloi, nga la shim haba ïadei bad kane, nga la shim. Nga wad ïa kaba ïadei na ka poh jong ka fire service na poh Mawkyrwat. Hynrei ngam kynmaw shuh ïa ka number. Katba nga dang wad, nga ïoh noh ïa ka number jong ka fire service na poh Shillong, 101. Kumta na ka liang jong nga, nga la phone noh, hynrei kloi kloi na ka liang ka fire service nangtei na Shillong ka la ai jingtip shapoh Mawkyrwat. Bad tang shiphang hi, kumba katto katne minit ka fire service na poh Mawkyrwat ka la wan ban ïarap ha kaba ïadei bad kine ki dukan. Ha kaba ïadei bad ka jingpluh jong kine ki dukan pat ngam tip na kano ka daw, haduh mynta ngim pat lah ban ong ei ei. Namar na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw ngi dang wad jingtip, ngin wad ka sabut kaba thikna. Nangta lei ki don haduh san tylli ki dukan kiba la shah pynjot ha kane ka ding, ha kane ka janmiet mynne mynmiet. Bad ha kaba ïadei bad ka jinglut, te ngan ym lah ban ong ei ei na ka liang jong nga, hynrei nga shu, ha ka jingpeit jong nga hi ka la cross hi da ki phew lak hi. Mynta, hynrei ïa ki jubab kiba kham thikna te ki shong hi na ki trai ba ki sa jubab. Nga trai na ka liang jong phi sa shim na ka liang jong ki trai, ki trai kin sa ai ki jubab ha kaba ïadei bad kane ka jinglut jingsep jong ki, ïa ki jingduh jong kine ki dukan hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Naduh nong ne ong ran dukan buh la buh dukan ne, dukan marbam. Ta 50, 60,000 tiar. La rat mungkin dah cuan tat ki 2 lak 3 lak ka trai. Ta la long ban cuan tat la ban da kheiñ sa cuan kheiñ lot noh. La ar ban batai tan ma nga wan ba cha ka por bu. Chu phone i bru ka la ding ka la klang tang kano re ka khel noh ka la lar noh. Ma ha por bu nga lap ka la lar ha jung la jong da ka ding. An tat ïa ka baje te nga khlem chir baje re. Nga chu ïa la ka ïa. Bu la ïa nga paidbah la dap la ani surok te. Baroh i kynja tiar bam nga buh. Khaw skap. Thuk tiar na bor khoi tiar marbam.